Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sapusahun ki beri layap bada ki Spah Ngut ki dang Rngai. Ka jing Pluh ke Ïing ka balai pu mala ha Hongkong. Ka jing Pluh jongan ke Ïing pakidulan klaja ha ka por lai duna ha ka nop hai sngi. Jonga sngi balang ka fundre tru unai wing arajar arpusan. Bar ka jing sedang jong keding kede na kamala ka bapra. Ha ka ke Ïing ka balai pu mala kumba hajar telik long Ïing ki besyong masa. Hang ni bad hadu menta ompat la bentip ya kadau jong jing Pluh ke Ïing hende la subah bakade na kadau ke jing kem ding kisit namar baki dan ki benta jong ke Ïing ki bedang maramot baki nong tre ki pun da kisit ki pulek la kem ki laingut ki beri ki bepentre ya ke jing maramot ya ke Ïing na bala kenno bakadau jong jing Pluh ke Ïing ki namar ke jing thurmur jong ki. Hey, up, ruko. Shwa ba fin shet da kajo shi kajo ko umpiang balapin don kam. Up shwa, namar kane kakta ya kakot kakya jong fi pat kamariang rukum jo. Da ka ba shet da kane ko umpiang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat bante shanala ne bantang pendono. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya kane ko umpiang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamariang rukan kta syo.